KSU Mawkyllut Union kadap da kajing sokya bat sosi halor kajing mam sutnyo bat kajing sadin kajing mujing perkat ki paidbah kathan ha ka ïadei bat ka khud ka suba kane ka penpau ba ki Briew ki tnad bat Pynkhuid tang ya kamen bat ya ka yeng lajong bat Khein thala ya ka Mei Mariang da ka ba ki berat pathar ki plastik ki snapshot bat ki babon ki khlieh ki bamput ha ki lum ki wa kane ka pau shai ba ha ka khat pratarek uleber arhajarpsan ki dekat ka KSU Mawkyllut unit ki lahap bandit Pynkhuid ya ka wa maupon ka badan hajan ka shnong Mawkyrwan nakadaw ba ki Briew ki berat pathar ya ki khlieh wala ka shnong ringkat ka seng ki jumaham nakapor shkapor ya ki ba wan sajan ha kani ka wa ba kim dei ban berat ya ki khlieh Henry kini ki Briew kile kumbam dan skor ngi juong ka khoi ka suba ka dei uthiet ka jingkot jingkhia Henry lada ka long ha kani ka rukam kumno ngi nyo ya kata ka jingkot jingkhia nalor kani ka wa ka dei ka tolong umbam umdi ya ki babon teli ki shnang ha ka than Mawkyrwan ka suk palat ban shubrat lingkar ya ki jabo jaban anda lasniu bat iutung lut ki kumno pinle ka seng ka kyntuy ki paidbah ban nyokor bat sumar khoi ya ka Mariang khamtam ya ki tolong